Hi bro, kanega day ka updated makeup routine. Shabangan sedang tak makeup ngalak moisturize bahaya kesni do. Dia ngasa tak primer, ngasu tenat penan kamdu concealer bak kamdum rong kenang buun conceal bahaya ki dark circles but pigmentation jonga. Ngan iya kumne yu concealer bangan sa blend shi bit ngan fill in shwa ki eyebrows. Lang ladap fill in ki eyebrows ngasu tenat ban kaf ki eyebrows kumne kenang buun kamandur bahaya ngapenan kamdu u concealer. Bangas tenat upan tak brow gel buun kam ilong feathery kendiat. Timenta ngan blend no you concealer. The reason mga you concealer kumne kadai number ba. The fi kumne you concealer fin kam yo bone coverage as compared to lada fi blend sin apply. The kane ka technique ka bas bha lada phim kwa banta concealer shikir but lada fi kwa you concealer jong fi bu long full coverage. Next ngan ta so foundation. The number ba ngalada ta tu concealer na po ngam dan kam ta foundation tan shikit. The next ngan ta so cream blush lada fi kum ta cream blush shikit. Umne lai ngan sapni pi kum no pilaban tone down you blush jong pi. Shim you concealer but sa ta kum ni haki areas kum banga pen I. This a blend bha pilaban panan kam do brush la ne do sponge blend bha haki edges jong tu blush. U blush jong pi de ban long kum ni itana de ban long kum ni well blended. The next ngan ta so mascara new packaging ula pair nangam tip whether ki la change ka formula ru. Namar ba long kum jo kum utu u L'Oreal Lash Paradise banga shit best. As you can see la curl thani ki lashes jonga but ukam long clumpy ru as compared to the old one. Danga ta concealer hapo eyelid astana ban apply do neutral eyeshadow her crease but her lower lash line. But danga la adapt talut baro nga blend biang sa shisien do u brush but nga sa set ya ka do jonga do u loose powder but sa apply do u powder blush her jong to u cream blush bang la adapt ta. Add a little bit of highlighter for that glow but yaki lips ngastana banta you ne lip liner une go to lip liner jonga at the moment ngasa thoi ki kerteng jo ki products ha caption sa pule ka caption da fi kwa bante ki kerteng this a fill in the lipstick but da lada ngasa set pada ya kadur ngam juda stana banta lip gloss and une lip treatment jong tipsy beauty u best palan the complete look. I hope you guys like it and I'll see you in the next one. Bye.